Ka miet ba suk ka kmen sa shisien pat. Ka miet sngi U Blei, ka sngi kyrpang jong U Blei Trai Kynrad, kumba baroh ngi ïa ngeit, baroh shi pyrthei ngi ïa ngeit ba ka long kumta. Te mynta ka sngi ka jingpule na ka kitab jong u Sirak, na ka lynnong ba 36, ka dkhot ba 18 haduh 26, bad na ka lynnong ba 37, ka dkhot ba nyngkong haduh 31. Te mynta kaei kaba ngi sngewthuh lane ngi pyrkhat haba ngi pule ka Baibl lane ngi puson ïa ka, kaei kaba ka Baibl ka thoh, bad kham bun hi haba ngi pyrkhat bad ngi puson, ngi sngewthuh ha la ka jingmut jingpyrkhat la jong bad ha ka mynsiem la jong. Kumno ba ngin ïaid, kumno ba ngin im, kumno ba ngin kren, kumno ba ngin khana, kumno ba ngin kiew ki kam ki jam, kumno ba ngin duwai ïa U Blei Trai Kynrad, khnang ba kiei kiei ki jingthmu babha jong ngi kin urlong. Bad kaei kaei kaba ngi pyrkhat naduh ka mynsiem jong ngi ba ngin pynurlong ïa kaei kaei ka jingthmu babha jong ngi, te ka mut ngi hap ban shaniah beit ha U Blei. Bad haduh ba U Blei hi un da ai, lane U Blei hi un da kyrkhu, U Blei hi un sa pynurlong shisien ka sngi ïa kaei kaei ka jingthmu babha ka jong ngi. Te kam dei ba ngin leh kyrkieh, lane kam dei ba ngin leh hi da lade. Ka ïa kan sa poi kaba U Blei Trai Kynrad hi un sa leh na ka bynta jong ngi. Te ngi hap long kiba ïaishah. Ngi hap long kiba ïaishah. Te ka jingïaishah jong ngi barobor ka wanrah sha ka wanram jingbha bad ka wanrah ïa kiei kiei ki soh jong ka jingmyntoi. Te ka jinglap lah lane ka jingbym lah shah jong ka mynsiem bunsien ka wanrah ïa ka jingjot. Te dei na kata ka daw mynta to ngin sngap, haba ngi leh, ngi kam, ngi im hangne sha la pyrthei, ka mut ngi hap ban sngewthuh kaei kaba ka Baibl ka pynshai ïa ngi, kumno ngi hap ban sngewthuh bad nyngkong hi ngi dei ban shaniah ïa lade. Ym dei ban shaniah ïa kiwei. Lada dei mano mano ruh, da dei mano mano ruh, ka mut phim dei ban shaniah ha kiwei, phi dei ban shaniah nyngkong ha lade. Bad phi dei ban ngeit nyngkong ha lade. Bad kaei kaba phi ïakren ba nga ju ïohi ba bun ha ka jingim jong ngi, ngi nang shah ïalam bakla. Bad ngi nang sngewthuh bakla ïa kaei kaba kata ka jingngeit kaba ngi ïakren ngi shu long lhoi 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 kumto. Hynrei ïa ka khana hamsaïa ruh bunsien ka urlong shisha hangne. Bad ïa kaei kaei kaba kim tip hynrei ki ïa ngeit. Bad ïa kaei kaei kaba shisha pat kim treh ban ngeit. Te kane kaba pynlong ha ka imlang sahlang jong ngi ba ngi ju ïohi barobor ba lada bakla lynti uwei u briew ha kawei ka shnong. Te ka mut kata ka dei ka jingïalong ki briew jong ngi, ka mut ha ka imlang sahlang jong ngi ba mynta ynda ki la dep leh, la dep shoh, la dep dat, lane la dep ïap, ka mut ki sa ong mynshoh noh lane myntuh kin lute. Ynda la dep ïap ka mut uta u briew ba ïap un ym lah shuh ban jubab da lei lei ruh. Te bunsien haba ngi im ha shnong ha thaw lane haba ïaid ba ïeng ba kren ba khana, ka mut ngi dei ban long adkar. Ngim dei ban leh lap lah, ngim dei ban long khluit, ngim dei ban shah pynshit ha kiwei, ngim dei ban sngewthuh bakla da ka jingpynshit jong kiwei, ngi ngin leh da ka kam. Namar ka don kaei kaei kaba u mynsiem jong u bymman u ktik ïa ka mynsiem jong phi, khnang ba phi u bym lah shah, ka mut uba shida pat teng teng u ngop bad u leh da ki kam, hynrei ngat ei ha ka jynjar. Ka mut kito ki briew kiba sian buit bad kiba shalak pat ki shu pynshit, hynrei phi phi la da leh. Te haba lada ngi leh da ka kam pat, haba ngat ha ka aiñ jynjar. Bad ka aiñ ka mut kam ju map ïano ïano. Ka mut lada phi dei uba duk ne, uba jynjar ne, phi da dei uba riewspah ne, phi da dei ïano ïano ruh kan ïaid beit. Te hynrei kaei kaba ngi sngewthuh mynta pat ha ka imlang sahlang jong ngi ba bunsien hi lada ngim tip ïa ka jingshisha ruh ngi ïaleh ban ai ding. Kane kaba pynpyrkhat bha ïa ka imlang sahlang kaba nga pyrkhat ha lade marwei, balei ngi long than kumne. Bad lada kam don ka jingshai lane kam don ka jingsngewthuh, balei ngin shu ngeit? Balei ngin shu ngeit? Lada kita ki briew kiba leh ïa kano kano ka kam ba kim lah ban batai ïa ka jingshisha lane ban batai shai ïa kaei kaba la jia, ka mut phin shu ngeit lane ban shu leh shongshit, kam lah ban long da lei lei ruh. Kam lah ban long. Te long kiba stad ha lade kein. To ngeit skhem ha lade, bad da shaniah ïa lade, bad da sngewthuh hi ha lade. Kam dei ba ngin leh shongshit. Ka jingleh shongshit barobor ka wanrah, ka wanlam ka jingjot. Bad ka wanlam ruh ka jingduh. Bad ka wanlam ruh ïa kaei kaei kaba sniew ha ka jingim kaba man la ka sngi. Te dei na kata ka daw ngi dei ban long kiba adkar. Adkar. Te ngi dei ban long ruh kiba da pyrkhat sani bha shuwa ba ngi ngin leh ngin kam. Te kaba kren da ka ktien kam da pher than. Hynrei kaba leh da ka kam te kaba ma. Kaba ma. Kaba leh da ka kam kaba ma. Te dei na kata ka daw ba lada ngi kren da ka ktien ban pan map ruh ka dang biang. Hynrei haba la shuwa ki kam te ban pan map ruh ka la eh. Ka la eh. Kham bun hi ki briew kim pdiang mo. Don kiba pdiang ruh haba u la pan map. Don pat ynda la pan map ruh kim treh ban pdiang. Te kane ka mut ka buh jingeh ïa ka imlang sahlang. Ym baroh ki briew ngi long kumjuh. Hynrei don ruh ki briew kiba ïapher la ka jong ka jong ka jingmut jingpyrkhat. Bad bun sien hi haba ngi kren ngi khana don kiba ïahap jingmut bad ka jingkren jong nga. Don pat ki bym ïahap jingmut bad ka jingkren jong nga. Te kam pher ka imlang sahlang. Namar balei ba don kaba bha, don ruh kaba sniew. Don ruh kiba ai jingmut ïa kaba bha, don ruh kiba ai jingmut ïa kaba sniew. Te ngin ym lah ban ong ban kiar lane ban lait na kaba kum kata katba ngi nang im ha kane ka pyrthei. Namar ïa ngi la kha ryngkat bad ka jingsniew, la kha ryngkat bad ka pap, la kha ryngkat bad kiei kiei ki jingïaleh ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Lada ngi pyrkhat ba ka long kaba sniew, lada ngi kiar noh, te kata ruh ka dei ka jinglah hi kaba phi duwai ïa U Blei ban pyllait. Phi duwai ïa U Blei naduh ka mynsiem ban pyllait ïa phi na kano kano ka jingsniew. Ka mut kata ka dei ka rai kut jong ka mynsiem jong phi hi. Te dei na kata ka daw ba lada ym don ka mon pat na lade bad ngi ïai sngewbha lane ngi ïai muja ha kita ki kam kiba ngi la leh, ka mut kan pynmlien ïa kaei kaei kaba ngi leh kaba sniew, ka mut da ba ngi tap eit miaw noh wat ïa kaba ngi tip ruh. Suki suki kan ym pynklet eh ïa ka jingim jong ngi ha kaba khatduh ynda ngi la pang ne shitom kan pynkynmaw lut ïa kiei kiei baroh kiba ngi leh ngi kam. Te dei na kata ka daw, long lypa kiba adkar, long lypa kiba kiar na kiei kiei ki kam kiba ktah ïa ka imlang sahlang. Te dei na kata ka daw ba haba ngi leh ïa kino kino ruh, dei tang lada ngi duwai ïa U Blei ngi lah ban lait na kita kiei kiei baroh. Bad ka jingleh shongshit ban pyni sha ka pyrthei ba nga sngewbha lane nga kmen, kata kam lah ban long. Hynrei tang lada phi don ïa U Blei, ka mynsiem bad ka jingkmen ha ka mynsiem jong phi lane ka jingmut pyrkhat jong phi kan ïaineh. Te dei na kata ka daw ba balei ngi hap ban, ngi donkam ba ngin duwai ïa U Blei, ngi donkam ba ngin ainguh aidam ïa U Blei. Kane ka dei ka rukom ïa ngi ki briew, namar la buh ïa ngi ban ïap. Te kaei kaba ngi leh bad ngim pat da leh ïa kaei kaei ban sahnam sahburom na ka bynta ka jingbha kane ka pyrthei, hynrei ngi la shuwa sha ka pap. Bad ha ka jinglong khynnah ruh ngi la shuwa ha ka pap. Ha ka jinglong samla ruh ngi shuwa ha ka pap. Ha ka jinglong tymmen ruh ngi ïaineh ha ka pap. Te kaei kaba pynlong ïa ngi ka mut ba ngim lah ban tei ka imlang sahlang babha. Ka mut ka dei kawei kaba nyngkong hi kaba kum ki rangbah lane kum ki longkpa lane kum ki khun samla shynrang, ka mut ba ngi ngim shah la ngam jylliew. Ka mut ka jingïajan jong U Blei bad u briew ka dei kaba jan tam. Hynrei balei ba nga ju ïohi ba borabor ba ki shynrang lane bad ki khun samla lane ki riew rangbah bun sien kim leh kumta. Bad ki sngew beit ba ki biang. Dei na kata ka daw ba kham bun hi ki shynrang kiba ïap shiteng por ban ïa ki kynthei. Te kane ka mut ka pyni ba ym dei ba nga la tip, ym dei ba nga kynnoh, ym dei ba nga kren ïa kaei kaei, nga kren lap la kaei kaei, hynrei kham bun kaba nga ïohi hi ki kham ïap shuwa ki shynrang ban ïa ki kynthei. Te kane ka mut ka ktah bha ïa ka imlang sahlang namar ba bun sien hi haba ngi ïohi ba teng teng ki khun ki dang rit u kpa u la khlad noh. Bad kane ka pynktah bha ïa ka jingmut jingpyrkhat haba nga ïohi ha shnong ha thaw don teng teng ba u kpa pat um sumar um don ryngkat. Te ka ktah ïa ka imlang sahlang. Te mynta ka mut kumno ba ngi ngin im ha ka jingim da kaba ngi ïa bynta lang. Ka mut ym dei ban ong beit ba ngi la don la ka ïing ka sem, ka mut u la sngewthuh hi kumne kumtai, hynrei ka donkam ka jingïai jingmut para rangbah ruh. Te haba ngi ïakren para rangbah pat ngi dei ban don da kata ka kyntien da ka akor ka burom kumno ba ngin kren ba uta u rangbah un ym sngewsih lane un pdiang ïa kata ka jingai jingmut jong phi. Kam dei da kaba ngi ngi sngew stad. Kam dei da kaba ngi ngi sngew riewspah. Kam dei da kaba ngi ngi sngew heh lane ngi sngew sarong ngin shu kynhied lane ngin shu mai ngin shu tim. Kam dei kumta. Hynrei kaei kaei baroh ka dei da ka jingsngewrit hi, da ka jingïeit hi ngin kren baroh ki briew ki pdiang. Te dei na kata ka daw ba haba ka imlang sahlang hi barabor haba katba ngi nang don ïa kata ka jingkwah burom lane kata ka jingsngew ba ngi lah hi ma ngi na dong sha dong, kata kam lah ban long. U Blei hi ba lah ha ka jingim jong ngi. Ym dei ma ngi u briew, ym dei ma nga. Hynrei dei U Blei hi ba lah. Te dei na kata ka daw, katba nang im ha kane ka sla pyrthei ngi kwah ban leh ïa ka mon ka jong U Blei da kaei kaei ka nuksa kaba bha, khnang ba kan neh, kan sah ka nam ka burom ha kane ka sla pyrthei, katba ngi nang im ei ha kane ka sla pyrthei. Te ngin duwai ïa U Blei ba un ai ka rta ba jlan, khnang ba ngin im ha kane ka sla pyrthei, ngin ïoh ïa ka rta kaba jlan ha ka jinglong tymmen, ngin nang pyni shuh shuh ïa kiei kiei ki nuksa kiba bha, khnang ba ka pateng jong ngi kaban wan kan long ka nuksa ba bha ïa kiwei pat. Te mynta ngan pule noh ïa ka kitab u Sirak. Ïa ka kitab u Sirak ka lynnong ba 36. Da jied bha ïa ki lok. Kane ka long kum ka kyntien sneng, tangba ka don ruh ki pharshi mo, don ki bym sngewthuh. Te kaei kaba ka Baibl ka thoh, lada ngi ngam jylliew bad ngi pyrkhat, ka don shibun kaei kaei ka jingmyntoi kaba, ka jingmyntoi ha ka jingim shimet hi, ka dei kaba pynlah ïa ngi ban lait na kano kano ka jingsniew. Te dei na kata ka daw ba ym dei ba ngin pule tang ban pyndep deiti, lane ban pyndep rukom, lane ban pyndep ba nga ban pyni ba sha ki briew ba nga la dep pule. Em, kam long kumta. Balei nga hap ban pule, nga teng teng haba nga plie ïa ka Baibl, haba nga pan hukum na U Blei, haba nga duwai ïa U Blei, ka mut don teng teng ba pyni ïa kajuh shi kajuh jingpule. Hynrei nga ïai pule shi ïai pule. Bad ngam shym la ngiah, don trai kiba la ngiah ruh ban peit, hynrei ngam shym la ngiah. Namar balei? Nga sngewthuh beit ba nga donkam ïa U Blei. Nga sngewthuh beit ka dei ka jinglah ka jong U Blei, kam dei ka jinglah ka jong nga. Te kum u briew hi nga long kum u khyllung ha khmat jong U Blei bad ym ha ki briew. Te dei na kata ka daw ba para briew ngi hap ban ïa burom, hynrei kaba kongsan tam ngi hap ban mane ïa U Blei. Te mynta ngan pule noh na ka kitab u Sirak ka lynnong ba 36, ka dkhot ba 18 haduh 26. Da jied bha ïa la ki lok. Ka nirbah kan pdiang ïa kano kano ka jingbam, pynban don kawei ka jingbam kaba kham bha ïa kawei pat. Kumba ka shyntur ka mad pynïapher ïa ki jait doh mrad, kumta ruh ka jingmut kaba nep ka lap ïa ki ktien kiba thok. Ka jingmut kaba kynriang kan pynsngewsih, hynrei u briew uba ïaw jingtip u tip ban leh markylliang. Te ïa kaei kaba phi ïohsngew ka mut hap pyrkhat bha mo, hap pyrkhat, hap ngam jylliew. Ka kynthei kan pdiang ïa uno uno u briew, hynrei don ki khun kynthei kiba kham bha ïa kiwei pat. Ka jingbhabriew ka kynthei ka pynsngewbha ïa u nongpeit, bad ym don ei ei uba kwah nalor kata. Lada ka sbun bad ka sngewrit sa ha ka ktien ka thylliej, u tnga jong ka um long shuh kum kiwei pat ki para rangbah. U briew uba ïoh ka tnga u ïoh ïa ka spah kaba bha tam, ka nongïarap kaba ïadei bad u, bad u rishot ban shan ïa u. Haba ym don jingker, ka khyndew ka shyiap kan shah lute. Te kumba long mynta ha ka jaitbynriew jong ngi, ym don nongïada mo, ym don nongïada ïa ka khyndew ka shyiap. Balei u rangbah um long nongïada? Namar balei? Baroh khoit ka dei ka jong ka, kam dei ka jong u. Te dei na kata ka daw balei ba ngi shah lute. Ka mut ka jingshah lute ka dei ruh halor ka shongkha shongman ruh, lada ngi, ki khun kynthei jong ngi, ka mut ki shongkha bad kiwei pat ki jaitbynriew, ka mut kata, ka mut ngi la dep shah lute lypa. Te namar ba u shynrang um long trai, u kpa um long trai, lane ki hynmen shynrang kim long trai, lane u kñi um long trai, dei na kata ka daw ka ïaid ha la ka mon, ka ong katba nga mon. Te ha kaba kut ka mut lada ka ïap ruh, ka ïap katba ka mon. Lada ka duh ruh, ka duh katba ka mon. Lada ka man ksew ruh, ka man ksew katba ka mon. Te ka mut kata, ka mut ka dei ka jingshah lute hi ïa ka jaitbynriew. Kam dei re ka jingshah lute ïano ïano. Ka dei ka jingshah lute hi ïa ka jaitbynriew. Te dei na kata ka daw hangne, haba ym don jingker, ka mut kumba long mynta ym don jingker, ym don aiñ ei ei ra. Ym don jingker. Ka mut kumba ka aiñ shongkha shongman, ym don aiñ shongkha shongman ra ha ka jaitbynriew jong ngi, ym don jingker. Ym don jingker, ka khyndew ka shyiap kan shah lute. Ka kynthei bad ka khyndew ka long kajuh. U symbai bad u shynrang u long juh mo. Te dei na kata ka daw ba u symbai borabor haba ngi thung, ka mut u mih uta u symbai. Te hynrei ha kane ka jaitbynriew ka mut thung da u phan, mih da u piat. Thung da u phan, mih da u muli. Thung da u phan, mih da ka shriew. Te dei na kata ka daw ba balei ka mut mynta haba ngi buh jingkylli, balei ka long kumta? Namar ka dei ka khyndew jong ka pap ka sang. Ka dei na kata ka daw ba ïa kaba phi thung, ka mut U Blei Trai Kynrad u ong beit nga la phah ïa me ba men pynroi ka dohshap ka duriaw. Phew se um dei u symbai jong me pat. Te ka mut ka dei beit, ka dei ka jong ka. Te ka mut ka jong ka kam dei kaba U Blei u la bynta. Dei ba ïa u briew hi U Blei u la bynta ba un long kynrad halor jong kiei kiei baroh. Hynrei dei na kata ka daw ba haba ngim sngewthuh bad haba ngim shemphang, ka mut ngi dei, ngi ïoh hi ïa la ka bainong da ka jingleh hi. Ngi ïoh hi ïa la ka bainong da ka jingleh hi. Haba ngim sngewthuh, haba ngim pdiang, haba ngim shym la pyrkhat, haba ngim shym la puson, haba ngim shym la shemphang, ka mut baroh khoit ki jingjynjar kiba ngi mad dei ka jingleh hi. Dei ka jingleh hi. Kam dei re ka jingleh jong U Blei. Wat ju kynnoh ïa U Blei. Ka dei ka jingleh hi. Te uei uban shaniah ïa u nonglute uba kyntiap shnong? Haba um don tnga, u briew u ud bad u ïaid kylleng. Te uei uban shaniah ïa u nonglute uba kyntiap shnong? Ka mut mih na kawei ka ïing mo, phet sha kawei ka ïing. Mih na kawei ka ïing, phet sha kawei ka ïing. Bun tang kita ki, la bun jaka, bun ïing, bun sem. Hynrei baroh khoit pat de kam dei ka jong u. Te ka mut uei uban shaniah kum ïa uta u briew, ïa u nonglute uba kyntiap shnong? U nonglute uba kyntiap shnong long thik kumba lute. Te mynshuwa, ka mut ha ka por mynshuwa, ki tymmen mynshuwa ki ong beit lada uno uno u briew u khlem pan na ka kmie lane na u kpa, na u kpa lane na ka kmie ïa kata ka khun kynthei, bad lada u shongkha kumto khlem pyntip ha ïing ha sem lane khlem leit pan na ka kmie na u kpa, ki ong myntuh. Dei nonglute mo. Nonglute dei myntuh. Ka mut ym dei ba u da sngewthuh lane u da pyrkhat lane ban pyrkhat na ka bynta ka jingbha. Hynrei kata ka kynthei ka long thik kumba shah shukor ha shiteng lynti bad u ïoh ei ma ei, u ïoh ei ma u mo. Namar u long thik kum lute, u lute shiteng lynti. Bad ynda lute ka mut ka pynkta pat ïa ki kmie, ïa ka kmie ba kha, ïa u kpa ba kha, ïa ka kmie ba pun. Te ka mut ka pynkta ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki, namar balei ba ki kwah ban da ïoh da u briew uba bha, uba sngewthuh, lane uba ithuh ithaw, lane uba ki da tip ïa ka longïing longsem ba u dei u briew uba bha. Hynrei haba ki lap lah hi, ka mut lada ki duh lane lada ki shah lehbeiñ lehkhoh, ka mut lada ki kit khunrei lane u lehbeiñ lehkhoh ïa ka, ka mut ki kmie ki kpa ki ong ne, ka leh hi te, ka mat ïa sngewthuh hi, ka mat ïa dep hi. Te ngin leh kumno shuh haba ka la bakla te, ka la kut tang katta, ym lah leh ei. Te kumta uei uban shaniah ïa u briew uba khlem ïing khlem sem bad uba sah miet kat haba lap? Kham bun mo. Don ki jingrwai lei kiba, nga u shynrang u khat ar bor, khlem jingkhuslai kat dang biang la ka bor mo. Te ka mut shatur u don jaka, shatur u don jaka, shatur u don jaka, ne sngew muja bha. Sngew muja bha. Tang ba ha kaba kut ha nala. Te dei na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh bha ïa kaei kaba la thoh Baibl kan ym lait. Kan ym lait. Hynrei ïa kaei kaba ngi pynksan, ïa kaei kaba ngi pynksan, ka mut ka dei tang ka jingpynksan briew, ka mut ka swan pat de kan sa wan ha ka jingim jong ngi ki briew. Ka swan kan sa wan ynda la dei kata ka por bad ka ïa, ka mut ynda ngi la don ha jingthiah, hangta ka swan kan sa wan, bad don teng teng ki briew kiba ïap ha lynti ha syngkien, don ki briew kiba ïap ha lum ha wah, don ki briew kiba ïap ha ka jingbym don ba ïohi mano mano, ha bym don kiba ïeit ba thoiñ, ka mut ïap marwei mo, ïap khlem tip, ïap khlem sngewthuh. Teng teng don kiba pynïap ïa lade. Te kane baroh khoit ka dei hi ka jingleh lade, kam dei ka jingleh jong U Blei. Namar ba ngim shym la sngewthuh, ngim shym la pdiang. Te kaei kaba U Blei Trai Kynrad, kaei kaba ka Baibl ka pynshai ïa ngi. Te borabor lada ngi ngam jylliew lane ngi pynshong dor ïa kaei kaba U Blei u la thoh, ïa kaei kaba ha ka Baibl la thoh, ka mut lada ngi ngeit naduh nyngkong ki sngi, ngim shym la long kumne. Ngim shym la long kumne. Te kata ka jingskhem jong ka jingngeit jong ngi ka pynkoit ïa ngi. Namar U Blei u ong mo, ka jingngeit ba skhem jong phi ka pynkhiah ïa phi. Te balei pat de ka jingpynkhiah kaba kumno pat de, kaba haba ngi kren na ka rmiang shyntur sngew kumba ngi la leh lut na dong sha dong. Hynrei dang duna pat. Bad dang duna pat. Bad kata ka jingduna ka long beit ba ngim shym la leh kumba la bthah da ka Baibl lane kumba ka Baibl ka phah lane ka ong ïa ngi ba ngi dei ban leh. Te hynrei ngi ngeit ïa kaei kaei pat de kaba long tang ha ka lyer. Hynrei ym da ka jingsngewthuh ba ngin bud ïa kaei kaba U Blei Trai Kynrad hi u la bhah, u la bynta ïa ngi ki khun bynriew kane ka sla pyrthei. Te kam dei ba ngi ibeiñ ïa ka kynthei. Kam dei ruh ban leh beiñ ïa u rangbah. Namar lada phi leh beiñ ïa u rangbah lane phi ibeiñ ïa u rangbah, long thik kumba phi ibeiñ ïa U Blei U Kpa. Namar dei lyngba jong u ba U Blei u sa pynroi kane ka sla pyrthei, ba u la kyrkhu ïa u briew. Ka mut ka jingïajan kaba nyngkong tam ka dei jong u briew bad U Blei. Khlem ong ruh ka briew bad U Blei mo, u briew bad U Blei. U nongkñia, u nongkhan, nangta u nongduwai, u nongphirat, u nongtih, u nongïada ïa ka khyndew ka shyiap, nangta u nongpynroi ha kane ka sla pyrthei, nangta u nongpuh, u nongthiew, nangta u nongsumar sukher, u nongïada. Ka mut baroh khoit u don ka bynta ha u briew, ym ha ka briew. Te haba ngi ngim shym la sngewthuh, ngim shym la shemphang, ta ka daw ka dei hi ka jingleh lade ba ngi sa mad ïa ka jingjynjar. Te mynta ngi dei ban phai ïa la sha U Blei, ka mut naduh ka mynsiem jong ngi. Kam dei da kaba ngi ïakren, da kaba ngi ngin ïawad ïa kata ka burom, khnang ba ngan ïoh burom, ba nga kham stad ktien, stad thylliej, lane ba nang ba ngin ïoh ïa kata ka nam ka burom ba dei ma nga ba pynlong, dei ma nga ba ïoh. Kane baroh khoit ka dei tang ka jingmutdur ha ka jinglong briew jong ngi. Hynrei baroh khoit lada ngi shaniah bad ngi ngeit skhem ha U Blei, ka mut kam don kaei kaei ruh ka bym lah ban long, kaba long suda ha U Blei. Te dei na kata ka daw ba kane ka mynsiem hi ka wan bad ka rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba ngi ngim lah ban ïa burom para ma ngi, ngi ngim sngewthuh, ngim ïa tylli para ma ngi, tang shipara ruh ngim ïa sngewthuh, ngim don ka jingïapyndem iwei iwei. Te teng teng la pyndem ruh ka khih, ka khih, bad ka khih shiphang ka la long da kumwei, shiphang ka la long da kumwei. Kane baroh ka dei hi kaba ngi leh da lade. Namar ba ngim shym la ainguh ïa U Blei bad kata ka jingpalei jong ka mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kam shym la neh skhem. Namar balei ba kam shym neh skhem? Namar ba ngim shym la ainguh ïa U Blei naduh ka mynsiem jong ngi. Te dei na kata ka daw balei ba nga ïohi ba bun sien hi ki shynrang ne kiwei kiwei ki jaitbynriew, ynda ki la ïa shongkha shongman, ka mut nang nyngkong ka mut u dang samla, u dang rit met, te ka mut nang ïohi ba u dang long fit ka met ka phad. Hynrei mar shu ïoh khun te ka mut u la sdang heh, u la sdang sngaid. Ka mut ka long da khongpong pat de ka jaitbynriew jong ngi. Mar shu ïoh khun iwei arngut, ka mut shu ring ka dur, shu ring ka dur. Ka mut shu kiew sha ka ñiangmong. Te tang katno la sah tang ka shi ïing bad ka snem. Te ka long kaba lyngngoh kein ba haba nga ïohi kumne, ka mut nga kum pyrkhat, kaei kane? Balei ka long kumne? Hynrei ha ka jingshisha ka mut haba ngi la don la ki khun, ki kti, ka mut ngi dei ban heh, ban plung, ban sngaid, lane ban kmen, lane ban sngewbha ba ngi la don la ka jong ka ïing ka sem, ngi la don la ki khun ki kti, ka mut ngi la don la ka tnga kaban don ryngkat ryngkat ban ai jingkmen, ban ai jingtngen. Te ka mut balei pat de ka long da khongpong? Te kane ka pynpyrkhat ïa nga ba nga shu ong ba dei namar ba ngim shym la kohnguh ïa ki hukum jong U Blei. Dei na kata ka daw ba balei ngi ïai long kumne shi kumne bad ngim don hi ruh kata ka jingïasngewthuh jingmut bad ngim don ka jingïatylli. Dei hi ba ngi sait lah lane ngi lyndet ïa ki hukum ki jong U Blei, ngim shym la kohnguh ïa kaei kaba ka Baibl ka hikai ïa ngi ban leh. Te lada ngi bud ryntih ïa kaei kaba ka Baibl ka hikai ïa ngi, ngim shym la long ruh kumne kumba ngi long mynta. Te mynta man la u paralok Shukor u ong na ka lynnong kaba 37 mo, ka kitab Sirak na ka lynnong ba 37 pat, kaba nyngkong haduh kaba 31, ka ong kumne. Man la u paralok Shukor un ong, nga ruh u paralok jong phi. Hynrei don ki paralok kiba tang ka nam. Hato kam long ka jingkhuslai kum ban ïap? Haba shem ba u baieit ne u lok u kylla nongshun. Ko jingmut dakait, balei la thaw ïa pha ban tap ïa ka ri da ka thok ka shukor? Don ki lok kiba kmen haba phi suk phi saiñ, haba phi shem jynjar ki long pynban, ki long pyrshah pynban. Don ki lok kiba ïarap ïa phi na ka bynta ka kpoh lajong. Hynrei haba ïadei, hynrei haba ïaleh ki shim ïa ka stieh. Wat ju leh ïa u lok Hynrei haba dei ïaleh ki shim ïa ka stieh. Ka mut ki ïada ïa lade, ngam dei ma nga mo, ngam dei ma nga. Haba nang nyngkong ka mut dei ma ki ba pynshit mo, ba pynshit ïa phi ban leh kumta, ban leh kumta. Te hynrei haba la dei pat de ban ïaleh, ka mut ki ong nga ngam don bynta lang, nga khlem leh kumta, nga khlem leh kumta. Te ka mut phi ngat tang marwei. Phi ngat tang marwei. Dei na kata ka daw hangne ka thoh mo. Hynrei haba dei ban ïaleh ki shim ïa ka stieh. Hynrei haba dei ban ïaleh ki shim ïa ka stieh. Ki ïada kein. Ki ïada ïa lade, ki ong beit ba ngam shym la don bynta, ngam shym la leh kumta. Hynrei ki nongpynshit, ka mut kiba bun, ynda phi ngat ha jingriam phin ngat marwei. Bad ki shim ïa ka stieh ban ïada, ka mut ki ong beit ngam don bynta. Te kane ka dei kaba ju jia ha ka imlang sahlang jong ngi, to long barabor kiba stad, to long barabor kiba shemphang. Wat ju klet ïa u lok ha ka dohnud jong phi. Bad wat leh bym suidñiew ïa u haba phi don spah. Ïa u lok mo, u lok ba shisha, u paralok ba shisha. Ka mut uba ïa im ïa sah, ïa bam, ïa dih, naduh slem slem ba ngi la ïa neh kumta, ka mut ngim dei ban ibeiñ lane ngim dei ban ñiewbeiñ lane ngim dei ban klet. Te ka mut haba phi riewspah phi dei ban ïarap lang ïa la u paralok jong phi ruh. Te kata ka dei ka nuksa kaba bha ba ngi dei ban leh. Ka mut haba nga la kiew ïa lade, phi dei ban shan lang, phi dei ban kyrshan lang ïa la u paralok, lane ïa la u para, lane ïa u parajait parakhong. Ka mut kata ka dei ka kamram jong ngi ba ngi dei ban leh. Ym dei da kaba ngi ngin ïa bynthiew, ym dei da kaba ngi ngin ïa beiñ, ym dei da kaba ngi ngin don kata ka khmat ba sniew, ka mut ba ngin peit ba balei utei u riewspah, ka mut u dei ban hiar, ka mut utei u dei u briew barit mynshuwa, balei u riewspah mynta, ka mut ngim dei ban don kata ka jingmut, ka mut ngi dei ban pynduh noh. Ka mut da kaba phi ïarap ïa kiwei, ka mut kiwei ruh kin sa ïarap ïa phi. Hynrei da kaba phi don kum kata ka jingmut jingpyrkhat pat, ym don ba ïarap pat ïa phi. Te mynta ki nongai buit mo, ki nongai buit. Man la u nongai buit u ïaroh ïa la ka buit la jong. Hynrei don kiba ai buit ban bit ïa lade. To da sumar ïa u kynja nongai buit, bad to da peit shuwa u thap aïu ban ïoh. Naba un pyrkhat ïa lade, ïoh u thaw buit ei ei pyrshah ïa phi, bad un ong artat, lada bha, la bha ka kam ka jam jong phi, hangta un peit na jngai ka jia kumno ïa phi. Wat ju leit wad buit na u briew uba peit mat dong ïa phi. To set ïa la ka buit na kito kiba bishni ïa phi. Wat ju kylli jingtip na ka kynthei shaphang kawei pat, lane na u khawpud shaphang ka thma, na u nongkhaïi shaphang ka jingïapeiñ, ne na u nongthied shaphang kaba ïadie, na uba khñium shaphang ka jingsngewnguh, ne na u bym isynei briew shaphang ka jingsbun, na u jaituh shaphang kano kano ka jingtrei, ne na u nongbylla kumno ban pyndep ïa ka jingtrei, ne na u shakri uba jaipdeh shaphang ka kam kaba bun. Wat salia ïano ïano na kine shaphang ka jingai buit. Hynrei ïaineh skhem bad u briew uba hok, uba phi tip ba u rakhe ïa ki hukum, uba don ka mynsiem kum ka jong phi, bad uban sngewlem haba phi kyllon. To wat buit hi na la ka dohnud. Wad hi na la ka dohnud mo. Wad hi na la ka dohnud. Naba yn ym don kaba phi kham shaniah ban ïa ka. Naba ka mynsiem u briew teng teng kan ai jingtip kaba kham bha ban ïa hynñiew ngut ki nongap ba ap hajrong ka kut. Khamtam shuh nalor kane to duwai ïa u ba halor tam ïa U Blei mo, to duwai ïa U Blei. Khamtam shuh namar, khamtam shuh nalor kane to duwai ïa u ba halor tam U Blei ka mut. Ba un ïalam lynti, un ïalam ïa ka lynti ïaid jong phi sha ka jingbha, sha ka jingshisha, ka jingstad bad ka jingadkar. Ka saiñdur halor ka nia ka long ka jingsdang ïa kano kano ka kam ka jam. Bad ka jingpyrkhat sani ka dei ban wan shuwa kano kano ka jingtrei. Kum ka dak jingkylla ka dohnud, ki paw saw rukom ki jingjia, ka jingbha bad ka jingsniew, ka jingim bad ka jingïap. Bad kine baroh u thylliej u synshar lynter. U briew u lah ban long uba sian buit bad uba hikai, uba la hikai ïa kiba bun, hynrei ïa lade um la rkam ei ei. U briew uba pynah ktien u lah ban shah isih, un kyrduh ka bam ka dih, lada um shym la ïoh jingaiei na U Trai U Blei. Ba u duna baroh ka jingstad. Lada u briew u stad ha kaban pynïaid ïa la ka jingim, phi lah ban shaniah ïa ka jingshemphang jong u haba u kren. U briew uba stad un hikai la ki briew, bad ki soh jong ka jingshemphang jong u kin long kiba shisha. U briew uba stad un kynton halor lade shikatdei ka jingïaroh, bad baroh kiba ïohi ïa u kin khot ïa u uba don bok. Ïa ka jingim u briew la ñiew da ki sngi, hynrei ïa ki sngi jong ka Israel ym lah ban ñiew. Ïa uta uba stad hapdeng ki briew la jong un ïoh jingshaniah, bad ka kyrteng jong u kan im shi junom. Ko khun, to tynjuh ïa la ka mynsiem katba phi dang im. To da peit kaei kaba pynsniew ïa ka bad wat shah ïa ka, naba kiei kiei baroh kim long kiba bha ïa baroh ki briew. Bad man la u briew um ïoh jingmyntoi na kiei kiei baroh. Wat bhoh jingsngewbha katba don, bad wat rakot eh shaphang ka bam ka dih. Mo, bun ha ka juk, ha ka jingim jong ngi mo, bam rakot, dih rakot, lane bam palat, haduh bam raid, mo ki ong bam raid, bam alhia ka mut, da ïoh bam haduh pynda mih. Te ka mut ka jingbam palat ka mut, haduh ba ym lah shuh ban ïaid, lane ym lah shuh ban khih ban ksar. Ka mut don kiba dih ruh mo, dih haduh pynda dih kdang, dih haduh pynda ym lah shuh ban ïaid, haduh isih saw pra ba ïa dih lang ruh. Te kane ka ju jia ha ka jingim jong ki briew ba kaei kaba ngi leh ngi kam ngi dei ban sngewthuh na lade kein. Dei na kata ka daw ba ngin ym shah isih ha kiwei, ngi dei ban sngewthuh na lade. Bad wat rakot eh shaphang ka bam ka dih, naba haba bam than ïoh pang pynban. Jaka ban kdang mo, ïoh pang pynban. Bad ka jingbam pih ka pynlong ban pynkroi prie. Bun kiba ïap, bun ki la ïap namar ba rakot eh. Namar ba bam rakot, dih rakot, te ka mut bun ki la ïap namar ba rakot eh. La rakot palat ka mynsiem. Hynrei uba phikir ban kyndiah un pynjlan ïa la ka jingim. Hynrei uba phikir ban kyndiah lane uba long adkar ïa la ka jingim lane uba jngai lane uba jngai ban leh ïa kiei ki kam kiba ym ïarangkat dor ha ka imlang sahlang, ka mut uta un pynjlan ïa la ka jingim. Ka mut da kaba ngi long adkar ha ka imlang sahlang, da kaba ngi peit ïa ka bha ka miat lane na ka bynta ka jinglong shimet la jong. Te ka mut kham bun sien ki briew haba ki ïohi ïa ka nuksa babha kaba phi leh kin sa ïa bud lang. Kam dei da ba ngin peit nuksa ïano ïano, hynrei lada ki don pat kiba don pat na pdeng jong ngi kiba pyni ka nuksa babha, ngi hap ban bud ïa kita kein. Ngi dei ban leh ïa kata na ka bynta ka jingbha ka jong ngi kaba man la ka sngi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.